kum uwi na ki nong mikmat yagaba ki patba ki lajiet bangit kit ngin ba haka khekashan ban pet ban khmi ban kner la kikti milaya khun chitom yagani ka ju ka pandemic haw aja arpho yagaba lakta shibun kilongying kibam yoshu yaga jingbala ganong gajongki lahap banya kitkhri banya pendap ban pesang banle kat kabala nawanta ban support yaki abaginyo banya thiet yaga bam gadi ban panbam hi hasem handrei langi pet yagani ga jinglong menta kani ka second wave ka kham serkhai shushu ban ya ka bawan ha usnam arjar pho tekane kalabu udak jengkali ubahe ba ha ga jimut jum khan junga kumno bangan le ban ngashim garai banakaleng ga junga ki oxygen ki bangla pynkhreh nagabenta ki patba jong kanong kram constituency hi bakoi kiladon apo nanti but in stop yaki nagbenta manyarap ya ki brew ki bangat ya uni khunyang jipang namar kumbalong menta kamut kimdon jaka thiah shu abamdon jaka thiah shu ki hab bani phas la yem abakidon hayem manoban sumariki manoban yarap iki khamtam kilongyin gibuan kilongyin giba khamduna banthiet ya oxygen kamdei gi basuk minai menta ya ka jingduna oxygen hapori india ka shakhai kabangi hap banpan ya ka jingarap na kiri ban shabar banyo ya oxygen na menta ban ai gi break wapang today hello jong kata kanong rim kabang lai ba what happening jong kanong ba Delhi capital jong kari India mumdan oxygen show buat nada ka capital jong kari India mio oxygen show laduna kay ganja pat yung isani today na magata nga asim ni karay umuwi na kinongilam kumuwi jong ka Nongkrem constituency hi berkuwi ka order ka mga bu kalong sispa tuli ki oxygen kiba ka jing kya jong uwi oxygen ulong sispa sanpo liter but lada don kinu ki basitam Niladat bandon lupa ka jing yapan menne bat ka health department ba ki doctor in charge jong kini ki PCs ki bade hapo ka constituency ka jonga ka feel ka government ngampo aban comment say hello kata ka jing simkhya jonga kalong bangalong concern yala ka jong ka constituency shwa to kum MLA uba ki palba ki legit dei mga uban haban sedang dei mga uban haban ya sakman banyara yaki hakapor jong jinge kum hakane ka pandemic mangkwa ban ongi halo jong ka jing feel ka government ka le la ka jong ka banta kila pisang banle kat kabala ban penbiang na banta gi jong kam jing paita phi ho aja ar pho ka government ka simkhia la le ka bahatam kenre menta ngintip kumno ba kanwan ka second wave ban ngai sha hangi ba kamne ta ka second wave ngapet wat ka third wave ru pa akmat today na mga tangin hapan nong kibala pynkhreh kumamali nagmenta banyada ngamla marway banyada ikastit brakoy nga hapanyada ya ka constituency jong shwa